Kanigidi ka All India Radio Shillong ka khubaran pulia phiri Mary Nongwanti wa alang. Kimar ki bakong san jeng ka khubar muntakastem. Kajiri gendo ka bashisian Arsenal happening ginong alam gari India ba Japan kalalong hining gasni ha Tokyo. Snowkiao menteri ramba ka Meghalaya Konrad K Sangma halor ki jing dunia ki babon ha kaliang ka jing penbiang ka kot ka kia ha ka jila. Menteri Sorkar wapet yang katana jengka koi kia Meghalaya uba ELHEC uong baka Sorkar kala shimkia ban boddi ni ka jingkia jengka jingpang swine flu ha Shillong. Barke India International Cherry Blossom Festival arhajar kharpra kan nang Shillong nadu ka khasau tarik hadu ka khatnyau tarik unai weng arhajar kharpra. Ki khobor ki babnya. Kajingi kendua ke bashisian Arsenal happening kinangilam ke India ba Japan kalalong ha ka office trikam je menteri rang badu ke Japan ha Tokyo. Ya ka kedua nongi kimana India lailam da menteri rang badu ke Narendra Modi badu menteri rang badu ke Japan u Shinzo Abe u lailam ya ka kedua ni kedan nari Japan. Kiladan shibun kimat ekran hakte ka jingilang kibakan thop ya ka jingi trilang habun kiliang ban kintiyo ka doba Asia ka jing penklan ya kiri lajong berkunjuru kimat kibede bar ka bhagamian habarosh tulu perthai. Kiladan lu ka jingi soya shibun tuli kidulir bat ki jingi kot banya samlang ya ki butrikam hakaliang kesan perthai ka yo ka kot bat kiwe kam. Kakoi ke kia kadika benta terikam ke bakong santam baka Sorkar India ke Shimkia ban penklan. Haka baidi baka niya menteri rang ba ke Meghalaya Konrad K Sangma ula penpau ke jing Snowkia ke bakrau halor ke jing duna ke babon haka liang ke jing penbiangi ke koi ke kia haka jila Meghalaya. Haka por ba ajin kren haka North East Healthcare Leadership Summit ke ba lai ya ke bala pendong ha yojna bhavan ning kesni u Konrad K Sangma ula ong ba ke Sorkar ke snowden kam ban penkiu shishu ke jing mangtingka na ke benta ke tenat jong ke koi ke kia bat menta usnum la penkiu ka hadu lai pau na ke shispa. Haka baidi baka jing bamnang jang ki doktor baki nurse ya kabala keno baki kren ba le tomen iki nompang u Konrad Sangma ula ong ba ki doktor baki nurse ki dei ki blayo jing kai pentipit ban long jajai ya ki nompang ba lakni lengti ki baki dei ban nangumta. Ulo ong baka jila Meghalaya kadang don kam shushu ya ki CHC ki subcenter ki PHC hendai ka don sakoi par ka jing e namar bampat biang ki brio ki ban syakri berkunjuru ka long ka ba e ban penbiang ya ki tiar gitar baro. Hakoi par ka khubor ka National Summit halor ka phang balajer kerteng good and replicable practices but ka innovations in public health care system ha India kan sedang ha Kaziranga Assam naduk mentakasni. Menteri rang ba ka Assam Sarbananda Sonowal lembar menteri ka tenat ka koi ka kia jong ka Sorkar pedeng JP Nadda kan sapri lang ya ketika dorbar ka banne lais ngilinter. Kajing tumi ka bakong san ka nang banya samlang ya kijing persyang ki babha ya ki bala penteri kam ya ki jila ba pher banyarap kan tiyo ka koi ka kia hari India. Meghalaya ki brio ki bahas Shillong ki lakam tiang bat siir hadian ba ka jingpang swine flu kala shimi ka jing im jang ka wei ka brio hangnya Shillong. Ka Sorkar Meghalaya kala aidak jing maham ban long ki bahusiar. Menteri bapet ya katana jang ka koi ka kia uba ELHEC uong balalap ya arkli ki kies bayo kempang swine flu ha Shillong bat menta katana jang ka koi ka kia kala sedang bot dim bha ya ka ni ka jing kia jang jingpang. Menteri leitu ba kanongpang swine flu ka baar ka day ka nomi conslaves ka ba na Mumbai ka balon po sa Shillong ha ka khatpra tari urisaw ringkat ba ka kami ba ni shimenta ha ka convention jang ki Roman Catholic hadian ba ka la kyo jing shit ringkat ba ka jing snow tulot kamet ba ka jing thakli lapan kit iki shikimi shikhon sa hospital ya ka khon ka baladap arfur tandai snem kerta lalap ba ka don yaw khnyang jingpang H1N1 ba de ka kami kidang kami minta ha ka wei pat ka hospital uba ELHEC uong ba ka tanat Sorkar kala sngtho bhai ka ni ka jingkhie jo ka jingpang ba kala shimi kilat trekam ban pentikina ba ka jingpang kanam sapriang ni kala khlam kani ka khobor ka wan shipina ka All India Radio Shillong.
Ringkat Bakari India Barok away ke District Disaster Management Authority DDMA East Khasi Hills hinan kasni kala rakhi ke National Day of Disaster Risk Reduction lemi ke jingi khon bajing persyang pendunai ke jing julor ha ka por lamat mariang Komisi Bintana ka jing rakhi ke tiga sni la pelai ke jing ko ba pher ban hikai bat ajing tik jing shampang gi khana school halor ki eki kamram bade bin le ban pendunai ke jing lanat ki brio ha ka jing shop ka mariang Ikong ay Majau ADC East Khasi Hills District ila sam ki khusnam shikinong job hakijinga ko ba pher ya kabala sam haka program al penong haka kamra jinga lang jo ka office rikam ka DRDA hashlong Hanong po ka District Disaster Management Authority DDMA Ribhoi District kala rakhi ka National Disaster Reduction Day da ka jinga trelang ba ka Eastern Panorama Foundation Shillong but ya ka program la penong ha District Library Hall nong po La penang ji kop airong bat lindur ba ka ji kop tho esi halor ka phang kabanta jong ki school ha ka bai dei ba ka jing persyang banya dai ka jing do jo ka jing embryo bar ki jing nem jing em ha ka por len shop mariang Ringkat Barkari India Barok away la rakhi ke Vigilance Awareness Week ha Meghalaya kabla sedang naduk menin ka sni Bondli ki office sarkar kum ka All India Radio Shillong ka North Eastern Service Dudarshan Kendra Shillong NIPCO baka North Eastern Council NAC kila rakhi kini ka tayo ban kintiyo ya ka akor buram ka jing embryo ka hok baka jing small brio kana man pelat ya ka imlang salang na ka jing bamsap ka bahak ka nukunukurukam kamat pedeng jo ka jing rakhi mataw snam ka day radding thong ka jing bamsap batte ya ka India ka bathamay Lasdang ya Vigilance Awareness Week da ka jing bam smai ban kiar na ka jing bam sam. An penkut ikini ka program hakalai trik unaiwi. Umantri rang ba ka Nagaland ne Furio ning ka siulo ong ba ka sarkar jong ka long bala ai tinut ban persyang borba kana man penyo ka sarkar sinsyar ka ba khoi ba subah ka trek ka bat ka ba khon persya ka jing bam sam. Ringkat Bakari India Barok away ke jilla Nagaland ro kala rakhi ke Vigilance Awareness Week kabla sedang naduk menhin kasni haga khubor jong ne furio lo ong ba ka sarkar PDA Nagaland kan ailat kniat ru ni le jam na lap ya kan no ka kambam sam ula kan turu ki pat nang song baro banyak snok tina ba ka sarkar haka jing persyang jong ka ban rat ding khong ya ka jing bam sam bat bante ya ke India ka bathamai Ka India International Cherry Blossom Festival 2018 kan mga Shillong Meghalaya nado ka khatsau trik hado ka khatnyau trik naiwi 2018 Kakanwan ki start shampang bakinang pudi wat dunya ki bana ka Bioresources and Sustainable Development IBSD hapo ka jilam jong Professor Dina Bandhu Sahu Director IBSD ki pintem bala khmilinti bakini ki jai sintiyo ki bahiki rukom ba pher kin sa pho bha ha ki ki sni ban pelong ya Cherry Blossom Festival Hashilang Uba Aldous Maulong IAS uba de Commissioner ba Secretary Shaka Sarkar Meghalaya uong bakani ka ka tamasa ka ba kampier ban lekmen ni ka jingpu itana jong ki jai sintiyo ha ki jaka ki badan hathem jong ulum Himalaya Kinsadan do ki basal ki man pininan ki jing ba pher jong ni ka than ka wan bat ki wei ki tiar Ka Geological Survey of India GSI North Eastern Region Shillong kan pilong ya ke International Fossil Day mintagasni ha ka Regional Training Institute jong ka GSI Hanong Hills Shillong Hagte ka program kisat sayan kin sa kran beki khina school ban pasat jing shai halor ka jingdan kam ban penne pinsa ki shing shiro ki balaka lamau na ka banda ka jingdan kam jong gilong din ki banwan Ha Bangladesh ka Indonesia ka Aisa Jaya ka Menteri Rang Bado Barin Kari ka Khalida Zia ba ya lainut ki wipat da ka jinsat patok news nam namar ba ki don kti sa ha ka wipat ka kambam sam Mentaro ka Khalida Zia ka rangdan ha ka jinsat set patok na do ubnai rumpang hadim bangla syarai pendrem ha ka wei ka mukaddima ka baide ba ka jing penan kam baklai ka pisa jong ka wei ka ying ri konsuan ka bala ainam ha ka kerten jong kurim jong ka u Presiden Ziaur Rahman Karkum ka khubor belayo ulum la keno ba ka Zia lembat laiyot ki weipat kila penan kam bakla ialah ka Ketsenshar da ka balum lais pa $90,000 na ki thmai ki bamla satya bantip ya ka mukaddima Zia Charitable Trust la ujor da ka Anti Corruption Commission house name 8000 khatwei
Katu ni ka khubor kala kot bakalawan shpina ka All India Radio Shillong. Sa shipor kata ka por phrabaji ni sob ka Delhi station na ka menta ka khubor ka tin Hindi banpan bod ka khubor pharai nga ka por phra khatsan minin. Kani ka All India Radio Shillong.